Hakajing yok pedang ki dor ki video ki badai ki balashan batring hi hakapor beki ya tap vote hakan ki election MP shikalok sabha kabdang shudap panlong ha khat khandai terik ya yong arajar saw ya ka ba ki don ki ba ilapen mi ya ki khubor ki don ki bangin pen I menta ki bangim tep ki de mano laj no tang ya ka party ka ba ki thap ka jingpen mi khubor kamdei ka ba Shillong Mail kwa banthat yano ndai na ka Kyndon ki Kyndon ki jingtho halor ka Kyndon kam ban buri ka hok la de haba thap iki vote namar ka representation of people act khat khandai spa san phoeru haka Kyndon ka ba sispa arupra kala dab ban karan shai bar ka election commission kari India ka dawa ki poster ha ki jingkhang ha shwa ban rung chi jak thap vote hadien ka jingpen mi chongki khubor ki be dei ba ka jingpen Kyndon la nang yo pidang ru sa ka video ka bla dab ban bu ha YouTube channel chongki Rio Shimet baru kawai ka dur ka bana Facebook ya ka baki nong thap vote ki ba thap au kurtong ba ki mon kumjo ki party kawai ka de ka bala ring ha ka por ba thap ha ka sharp jong upra ha ka one Shillong parliamentary constituency ha ka VVPAT machine bar koi pat ka de ha tu tura parliamentary constituency ka ba thap ha ka sharp jong kakti kani ka jingyura mobile jong ki ne ki nong thap vote chapo kala bo yu dak jingkali ha ki pat ba ki bobon ki bada vote Kyndon bakumno kita ki brio kim buram ki Kyndon ki badon bat kumnoru kita ki polling officer kim pej penya habaki don ki brio ki bara bat ka mobile shapo ki kamra thep vote lingba gini ki dor bat ki video ki blala banyo pdyang kamdei tang hakoi ka polling station ndei haki babon kadon ka jingong bakani ka la bandei tang ka jing sedang ka jingle jongki kat to kat ni ya ka jing pampatiaw ya ka jing patha kumbala don bat kala banwan ra jinge pat hadien abot lada upat ba ule lang kumjo hadien ka election MP shikalok sabha ka jala ka up sai ka election MDC ka ban pelong lingba ka Tnat district council affairs DCA ka bangim patep lano kan long kumjuru ya ka Tnat election lada ki hap ban pelong kum ki by election war kumjuru ya ka election MLA house name arajar pra lada ka Tnat election kamle Tyngeh halor kini ki beladap banja ka jinge kan bu yaki andau patbor umburam shupat eki jing patha haki election ki bansawan bat kabala banwan ra e ka huri hura ki por election namar kumba ka longa ka por election ka jorbha ka jinge pe khmat e wei bat donru ka jinge pa pra ka yeng ka sam ka imlang salang bat kumju shiparlok tang na ka daw ka jinge krishan seng bat kertong ya ka bakimon Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya